Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 52, ka dkhot kaba 8. Hynrei ma nga, nga long kum u dieng olib uba jyrngam ha ka ïing U Blei. Nga shaniah ha ka jingisynei U Blei junom junom. Ha kane ka pyrthei, don ki briew kiba sarong. Don ki briew kiba kren khraw. Ki sarong ha ki kam kiba sniew. Kiba kren khraw ha ka jingkhlaiñ bad ka jinglah ka jong ki. Don ki briew ki bym husiar ïa kaei kaba ki kren. Ki kren katba lap, katba shem. Don ki briew kiba ïeit ïa kaba sniew ban ïa kaba bha. Don ki briew kiba lamler ïa kiwei pat lyngba ka rmiang shyntur. Don ki briew kiba ïeit ïa ka jingsngewbha jong ka doh, kham palat ban ïa U Blei. Don ki briew ki bym don ïa ka jingsheptieng ïa U Blei bad ïa ka jingbishar ka jong u. Kiba ïaid ha ka lynti kaba kylluid. Kiba ïaid ha ka lynti kaba u Soitan hi u ïalam bakla ïa ki. Ka pyrthei ka long kaba tang shipor. Ngi im ha ka namar ba U Blei u ai ïa ngi ka lad ban jied. La ka long ba ngin shakri ïa U Blei, la ngin phai khmat sha U Blei, la ngin pynrit ïa lade, lane ngin ïai don ïa kata ka jingsarong bad ngin ïai klet ïa U Blei, ngin ïai ïaleh pyrshah ïa U Blei, bad ngin nang ïai ïaid ha kata ka lynti kaba u Soitan hi u pynbyrngia ïa ka jingim ka jong kiba bun ha kane ka pyrthei. Hynrei phi donkam ban tip ba ka jingbishar ka jong U Blei kan sa wan. Kita ki briew kiba kyntait ïa ka jingïeit ka jong U Blei kin pynlut ïa ka bymjukut jong ki ha ka dujok ding kaba shyrkhei, ka jaka ha kaba ka ding kam ju lip, ki ksain kim ju ïap. O ka long ka jaka kaba shyrkhei, ha kaba U Jisu Khrist u ong, la la long kaba lah, lada ka kti ka ïalam ïa ngi sha dujok, bha ïa ngi ngin khrai noh ïa ka kti. Lada ka khmat ka ïalam ïa ngi sha dujok, bha ïa ngi ba ngin khlaw noh ïa ka khmat. Bha ba ïaid khlem kti, khlem khmat sha bneng ban ïa kaba leit sha dujok ryngkat bad ka kti bad ka khmat. Kane ka long ka jingshyrkhei jong ka jaka kaba ngin pynlut ïa ka bymjukut lada ngi rai ban ïaid ha ka lynti, ym ha ka mon ka jong U Blei. Hynrei ka khubor kaba sngewtynnat pat ka long na ka bynta kita keiñ kiba buh ïa ka jingshaniah ha U Blei, ym ha ka spah bad ym ha ka bor ka jong ki hi. Kita kiba buh ïa ka jingshaniah ha U Blei kin long kum u dieng olib uba jyrngam ha ka ïing U Blei. Kan don ka jingsuk, kan don ka jingitynnat, ka jingiphuh iphieng. Wat la ym don ka spah, wat la ym don ka nam, wat la ym don shibun kiei kiei jong kane ka pyrthei, hynrei ka don ka jingsuk kaba synshar ha ka jingim ka jong ki. Ka don ka jingkmen ka jong U Trai, ka don ka jinglaitluid, bad ka don ka jingshem sngewbha na U Blei. Ha kane ka sngi kaba mynta, kane ka long ka jingpynkynmaw na ka ktien ka jong U Blei, ba kita keiñ kiba shaniah ha ka jingisynei jong U Blei kin long kum u dieng olib uba jyrngam, ym dei u dieng olib uba ïap, u bym don shuh kita ki jingiwbih ha ka, hynrei u dieng olib uba im, uba jyrngam ha ka ïing U Blei. Te to U Blei ha kane ka sngi un ai ngi ïa ka jingshaniah ha ka jingisynei U Blei. To U Blei un ai ngi ïa kata ka jinglah ban nang ïai pynrit ïa lade ha ki ksangti kiba don bor ka jong U Blei, khnang ba ngin long thik kumba la kular da ka ktien ka jong U Blei. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.